kung man siya tu kana lingkod epi nga ya po ya keren ba ibi iba di hakajing ya keren ka jong abet i nga syamba ide ibri iba kit bahaya ka kamnyam ka kambalang ide ibri iba smart bahaban sam ya ka gospel ya ka kerteng ka jong Jesus Christ te hakani ka jing ya keren ka jong i nga kalinga ong ba pi tri pi kata ayu yong nga tri agent nga airam pisai kibriu and I was surprised Marha ka jing lingok ka jong nga ong ba pimtip ba ka katin ka jong play ka kangingi ki kristan bangin Bam Sut yung ngam tip ya kata and this is very sad pi arpaw life host naman siya a few decades ago ni tip-tiban kamay la kahok hanri man tapat wat kirang ba abriru ka ileran bangim tip syu ka ika bangi day banle ya ka ika bangim day banle ka katin ka jong play ka kangingi bangin Bam Sut ka kangingi ka Ezekiel kalinang ka bakat palay ka ong ba kadi ka jing ijli ya kamad ublay ka jing ijli ti haba pi airam pisai kibriu haba pi ai pisai kibriu da kano ba kini kibriu ki bapan ram ki bapan pisai pi ki shimram na pi na marba ki don hapadeng ka jing duk hapadeng ka jing lanot pimbit ban sim kabu ya kata ka jing duk ka jing lanot ka jongki da ka ba pi kijet ya kini ki interest pi ba mi kini ki sut na ki it's very strange ngi im ha ka jok ka jing stan ring long ki babit long ki hosiar